Kanam bat kaburom kalong sya uble. Baulay alam ya ke jingim ke jongi. Hadu ka nika klimat mangila ban syakri ya lembang nika Bible study. Hagan nika Bible study ngin kren halor ka pang. Balay bangingen baka Bible kadika ketin uble. Haki Bible study bonsin ngiyeshim ya ki dekot ya ki lenong ya ki parsi jong ujisu bat ya ki jinghikai jong ujisu bangi ya batai lan ngi ai ka Bible study halor kita. Henry hakane ka Bible study ngin ya study ya ka Bible. Palay bangingen baka Bible kadai ka ketin uble. Ladang keli ya pi. Hatu pinget baka Bible kadai ka ketin uble. Ka jubab ka long ho ngingen. To syaya ngaban keli ya pi. Mano boong ya pi baka Bible ka dia ketin uble. Habangan keli ya gani ke jing keli. Syagi jia seng na ni ke jing alang. Bonsin ki ya lengok bar ki ya pet iwe. Kiong te mano boong ingi baka Bible ka dia ketin jung uble. Teka jubab kalong iong i pastor, iong teman pasan, iong i mei ipa baka Bible ka dia ketin uble. Tilesi ki weipan baki kam baka kitab jongi lani ka kot bakho jongi ka dia ketin uble. Makiru kinong komta. Bayangiru la ong kita ki rangba jong ka jinget jongi ba kani ka kot ba khoi ka dei nau play. Lesi dona pring jongi ngila ban ong nganget ba ka Bible ka dei tin jong play namar la tho ha ka Bible ba ka dei ka tin u play. Tiki weiru kinong komta. Balada pisyum ya kata kanong rem namar la tho ha ka Bible tinganget ba ka Bible ka dei tin u play. Tishbet lada pi shem ya kawi ka kot ha almari jong pi kanu ka kot ba hang tu la tho ba kani ga de ga tin uble pi haban nget ya kata do te hakane ka Bible study ngin ya pet ya kato kat ni teli ki sabut ki ba kdo ki ba pensisya ki ba pentikna ba ka Bible ka bangi don ka bangi bat ka bangi puli ka dekin ka tin uble nginum yang ngam jeleu hakini ki sabut hendeng ya pet ya katu kat neteli ki sabut baka baningkong kalong balai banginget baka Bible kadika ketinu blai namar ki don ki jing ye tho lupa la don komba lai spa teli ki jing ye tho lupa syapang u Jesu syapang ki jing im ge jong u ya ki kam ki jong u ya ka jing syayap jong u Jesus Christ but ya ka jing mi pat jong u Jesus Christ ro ngin ya pe ya ka tu kat ni teli ki benta ka jaka kha u Jesus la ya tu lupa ka kitab Mika kalenong ka basan dekot ka baar bangila ban syam ya ka jing pendem haka gospel kat ku Matius kalenong ka baar dekot ka basan la ya tu ba u Jesus un kha na ka thei soti haka kitab Isaya kalenong ka bahnyau dekot ka bakhat saw bangin shem ya ka jing pendam haka gospel kat ku Matius kalenong ka baningkong dekot ka ba arpuar bat arpulai kasam ka ba lai pusaw ka dekot ka ba arpo ka ongkom nisngam usuma ya kishing jong u baro kawai naki shem lapen ken ladangi puli ya ka gospel kat ku Yohanes kalenong ka bakhat kendai dekot ka balai pulai hadu lai pun riu ngin shem ya ka jing pendem jong ka sam ka ba lai pusau dekot ka ba arpo ha ka ni ka gospel kat ku Yohanes lenong ka bakhat kendai dekot ka ba lai pulai lai pun riu pen shem hang to ba uni usipai ulamot ban syok ya ki kho siu jong u Jesu Henry yo iba u Jesu lesi ula janyap lani ula yam tekum tau ushim yau tau usum bat usum na ka krung jong u Jesu sab sini ka dekot ka ongkom no nama la le yakini ki e ru banum pen kenya ka khosi ula ka shing jong u Jesu ba un yo pendep ya kata ka jing tho ya ka wei ka shing jong u pen ken shu hagani ka dekot ka ba lai punyo gospel Yohanes ka dekot ka lenong ka bakhat khandai la tho bat sakawai pat ka jing tho ru ka ong kin ya khmi ha uta ya uba kilasum komot chapang ni ka jing khmi jong ni sipai ya ubala sum ba kito kiwe ki badon hajan jo to ka deng phna ka toru la ya thu lupa
Mapila ban syam ya ka naka kitab Sekaraya kalenong gabakat dekot kabashipau. Kabas ngau tonat bah syapangani gajinya tu lupa. Kalong kin hagani ka sam kaba arpuat. Yang ni ka sam kaba arpuat la tho David. Bat ngan puli baro Henry tang ya dekot ka bah nyau baningkong bah nyau ba khandreu khat nyau ba khat phra. Skap shini. David u tho. Ublei jonga balei mela ino yanga. Ikan mau ya no. Ikan mau yo Jisu ba Jisu dan hading pernah bot ong ya kita gentin. Syusyu ka dekot ka bah nyau. Ongkum no. Baro kat ki bayo i yanga ki rekheben yanga ki benchentur ki kernga kli ki ya ong. Ti hak tu keding pernah bon ki baya lengti nang to ki ya pe yo Jisu ba ki ya kernga ba ki rekheben. Syusyu ka dekot ka bah khandreu ka ongkum ni. Naba ki ksau ki laker saudong yanga. Kajingnya seng ki nongkam sniu ki laker kot yanga. Kila som ya ki kti ba ya ki selajat jonga. Ngala ba nyau ya ki syeng baro. Ki pet ba ki kmi pelau yanga. Ki ya benta ya ki jankop jonga. Hapdeng jongki bat ki ya kalai ya ki jingpong jonga. Habang ngapuli ya ki ni ki dekot. Don tang we bre bawan ha ka jingmun jongi. Ba utau dei u Jesu Christ. Nabaki ksau kila ker saudong yang kini ki sipai kila ker saudong. Kila som ya ki kti ba ki selajat jonga. Ngala ba nyau ya ki syeng jonga, bar ki ya kalai ya ka jankup jonga. Kini baro la pendep. Ha ka deng pernah ka jong Jisu. Ya kini baro la pendep. Da u Jisu ha ka jing syayap ka jong u haulom Kalbari. Ude bedulong usim. Mano balak ban som ya kikti ba ya ki selajat jong. Kom tau David uthok ya kan ka sam. Ba kalong kin ga jing ya thu lupa. Syapang u Jisu. Ba ho ni tep syai ba u Jisu ulayok ban pendap kin yakini ki. Kasam ka ba khandreu ka dekot ka ba shipau. Ka keren syapang ga jing mi pat ka jong u Jisu. Lesi ka ya thu lupa syapang ga jing mi pat u Jisu. Kasam ka bakhan reu dekat bashipau ka ongkom ni. Naba men eno ya ka mensim jonga ha ka jaka bumyo i. Lem ni menum sya ya ubo ko jong me ban shem ya ka baput. Ka jing mi pat jong Jisu. Ya ka sam la tho san spa an reu spa snem tam ashwa ba u Jisu unka. Ya ka kitab Isaya la tho reu spa ni nyo spa snem shwa ba u Jisu unka. Kamdon kata ka jinya kendo la ni ka jinya sela kini kinong tho ya ka gospel bat kinong tho ya ka sambar u Isaya. Nyo spa reu spa snem shwa ba u Jisu unka. Balai bang inget baka Bible ka dika ketinu blay namar ki don ki jinya tho lupa tang ba ki don ki jinya tho lupa la pendebru yaki. Ki jinya tho lupa tang syapang u Jisu henry syapang ki jingja ke history jongi kom kibreu. U Petros u tho haka siti ka ba ar u Petros kalenang ka baningkong dekot ka ba arpo we u tho kom ni haba pitip shua ya kane ba don ka jing ya thu lupa na ka jing tho ba khut ka ba long na ka jing matai u breu hi namar da ka mon u breu lawan ka jing ya thu lupa menuru Henry ki breu kilaya kren na ubleiking habala penki yaki da umen sem bakoi. Balai bang inget baka Bible ka diktin jong blai ka baningkong namar kidon ki jing thu lupa. Tang ba kidon ki jing thu lupa Henry la pendep bru yaka. Kata kalau ka baningkong. Kabaal balai bang inget baka Bible ka diktin jong blai namar kidon ki sakhi. Pi bon hajar kibalayo i lani kibala sakhi ya ga jing hikai jong Jisu ya ga jing penkhia ki kamba ki jong u ya ga jing syayap ke jong u ba ya ga jing mi pat ke jong u ru ya ga jing im ke jong Jisu la bon spa lesi da ki hajar kibala sakhi u Yohanes u Matius u Petrus u Juda u balong u para u Jisu kini kila long ki sakhi
Ya ka jing im ke jong Jisu nado bau sedang ya ka ministry ke jong u. Hot u Lukas umde usaki. Henry ude unong bot jong u Apostle Paul. Baru Lukas u thok ka gospel kat kumu Lukas. Sab sini u thok kum no. Haga gospel kat kumu Lukas kalenong ka beningkong dekot ka beningkong hendak ka besar. Kat thok kum ni. Namar badon shisha. Shibun ki bala shimti ban thok lang ter ya ka jingya tu kana shapang ki ei ru bala pendep hapdeng jongi. Kat kumba kila ai pateng hangi ki balong hi ki nong yo i nado ka ba meningkong bat ki nong ya lap jong kata ka ketin. Kada khot ka balai ka long ka basngo tenat. Lukas utho kala ibet hangaru habangala yai yit biang ya ki ei baro nado kaba meningkong ban tho renti ter hame Theophilus uba bahatam ba men yo tips kem ya ka jingshi sha shapang kita ki ei ru ha ki ba melayo hikai ti Lukas uthom no wong bakala ibet yang ngaru bangan yit biang ya ki ei baro nado menengkong te haba Lukas uyo snow na upol balesi na kiwi ki senran ne bo shulik ban tho tu uda yit biang unda u Jisu u mi pat na ka jingyam bon ki belayo ki pasaki ya kata ka jing mi pat ka jong u ki senran ban hot kiwi ru sab shini u Apostle Paul u tho kum no hakashiti ka beningkong Korin kalenong kaba khatsan ka dekot kaba hanriu uthok kom ni hadin kata layo ya u daki san spa tam ki parabanget shisendon ki ba khambon na kita ki sa hado menta henrei ki wei ki layo thia no ki ba persya ya ka jingmi pat ka jong Jisu lada pipuli ki bunsin ki ong ba kini ki senran bat ki wei ki ya lesi ki ya posniu ki ya kata ka rengiu ki yo kumba ude u Jisu ki ba persya ki ong komta Hande hak ni ka jing tho jong u Apostle Paul u tho kum du baladon kumba san spa tam ki para banget ki yo u Jisu hisendon ngimla ban nget ba kini san spa tam ki ya posniu la ni ki kata ka rengiu ka jong u Jisu Shushu ka basngo tanat hang ni ka ongkom ni upol ongkom ni ki babon na kita kisa hadok menta henrei kiwei kilayo thia no tong kila klat le kila yap no tinga perkhat balai bo upol u tho ya kan ni ka benta badon ki badang badon ki bala yap lesi upol u sngo ban ong yaki don ki badang don ki bala yap phemnget yanga kilit ban keli naki san spatam shisendon kiyo ya u Jisu kasyiti ka beningkong u Petros kalenong ka ba ningkong ka dekot ka ba khanriu ka ongkom ni namar ngimshim la bot no yaki puruskam kai bala thau nang sianti min bang ila pentip hapi ya ka bo ba ka jingwan u try jengi u Jisu Kristus u Petros u tho mangim dei bala bot yakini ka puruskam Henry ngilong komno Henry ngila yo long kinong yo ya kata ka jinglong burom jong u kaba ka sngo tana ka lang ni aka siti ka beningkong u yo honest kalenong ka beningkong dekot ka beningkong uong kom ni u yo honest u thok kom ni kata kabala long na kaba meningkong ya kaba ngila yo sngo ya kabangila yo daki kamat jongi ya kabangila kmi pelau bat ya ki kti jongi kila yo teba shapang utaken ka jingim uyones ongkom no ong ba nalu menikong ya kabangila yo sngo ngila yo daki kamat ngila yo ta daki kti teba daki kti bat ya kabangila kmi pelau kumno ngia kmi pelau kum to Ti uyones uang tang bangayo sngo, tang bangayo teba, tang bangayo Hendak ngila kami pelau ru yo u. Ya ka jimi pat jeng u, ya ki kamba ki jeng u ba kum ta. Ladon ka jingki jumai ka bajur bha. Hagani ka ri Meghalaya jongi, hag to ka po ngidang don ha hapo Assam. Ha usnem
kat praspa kendai punyo. Hato mangingi saki ya kata ke jumai. Henry nginget ba hausnam kat praspa kendai punyo la dan ta jumai bejur bah. Balai namar ba kidon ki saki ki bala tho ki bala bo tik patik ya kata ke record. Kum ta mangi hadin chi spa snam tam jong katu ke jing jawat ladang imlong ki saki ngi anget. Ba kadon kata ke jing ki jumai. Nama ba kidon ki jing tho, kidon ki saki, kidon ki sabut. Dia ha ka jo ka rukom. Balai banginget baka Bible ka deka ketin ka jong balai namar ba kidon ki saki. Kabalai, balai banginget baka Bible ka deka ketin ublay. Namar kam don ka jing ya tengko, lani kata ka contradiction ka bangiong deka ketin pareng. Ka Bible ka don henriu teli ki kitab. Kabala shim kumba kat san spas nem ban tho ya ka. Bala tho ya ka da ki sau po ngut ki nong tho. Halai teli ki ketin kata ka deka Hebrew ka Greek bat ka Aramaic kendian. Ha kat lai teli ki ri bat halai teli ki doba. Hap deng kini ki jingyar kam don kano ka jingya tengko. Das ngapa? Kam don kano ka jingya tengko. Hapdeng ki nong tho, lani hapdeng kini ki jing tho. Kabaya day, lani kabaya tengko. Kabaya day baga jing hikai tenrai ka jingye jongi. Daketin pareng syaya nga banbo ya kini. No contradictions as far as major doctrines are concerned. Kamdon ka jingya tengko, hapdeng ki nong tho. Habaya day barka jing hikai tenrai. Jong ka jinget kestan jongi. Kidon kato kat ni ki bakdo ya ka jing baklah ka Bible. Bodoh kidon inya shimi gini ateli ki benta. Ha ka gospel kat ko Matthias kalendong ka ba arpu pra dekot ka basan ka thokom ni. Ha kami ru laki jumai bakrau naba u angel utrai ulahir na beneng. U angel tangwei. Henry haka gospel kat kum u Yohanes la tho ka lenong ka ba arpau dekot ka ba khat ar bat layo I ar ngot ki angel haki jan balik ki baya shong uwei saka kle bad uwei saka kejam. Tigidon ki bakdo pechini la bakla. Ha Matthias tho uwei u angel ha Yohanes tho ar ngot ki angel. Tigidon ka jubab ru ya kane Henry Panginum yang ngam tan chata ko boong ngay pi Henry to hang ni tho uwei angel hang tho ar angel. Omlei le. Henry kanong rembau Jisu ulami pat kadon habaro ateli ki gospel. Ti hang ni uwei hang ni a. Omlei le. Let's see Matthias u tho siapang uni uwei angel nama ba uni uwei angel udi ba keren. Henry u Yohanes u tho bagi don arngot ki angel. Henry ko ba ong yepi kaji hikai tonrai bau Jisu ulami pat ka kata ya kata. Dan we angel hani arangel ka kata ya kajing mi pat em. Hang teru la tho palami pat hang niru tho palami pat. Sakaway. Ki kam ki apostle kal nong ka ba khandai dekot ka ba hinyo. Ki rang ba ti ki bala let jinglet ringkat bat u ki la ya yeng klem nang kren. Ki dayo snow ya ka jing sawa Henry kim dayo I yanu ru. Kani kalong ka jingja ka jing kala ka jong u Apostle Paul hakalenti sa Damascus. Te kito kirang ba ki bay let lang ki la ya tho ang ni ki la tho ang ni ki la ya yeng klem nang kren. Ki dayo snow ya ka jing sawa. Kam ki Apostle lenong ka ba khandai dekot ba hinyo. Henry haka jo ka kitab kalenong ka ba arpu ar dekot ka ba khandai la thom ni. Kita ru ki baladon lembat nga kilayo I sisa ya kata ka jing shai. Henry kim shim la yo snow ya kata ka ketin jong uta ubala kren bat nga. Tidon ki ba kedo yang ka jing bakla. Ong ha kam ki Apostle khandai hinyo la tho ba kidayo snow ya ka jing sawa. Kam ki Apostle arpu ar khandai tho kom no ba kim shim la yo snow ya kata ka ketin
Lalang ni puli bahag ni ka Bible ya kan ki dekot ru pila sngu thu ba hang te la tho ki da yo sngo ya ka jing sawa kadon ka jing sawa ki yo sngo ya ka jing sawa hende hag ni ka dekot ka ba ar pu ar khandai pan kim da yo sngo ya ka ta ka tin lara pi puli ya ki wei ki translation la tho kim da sngo thu ya ka ta ka tin ka jingkran jong Jisu bat u Apostle Paul kim sngo tho hende ki yo sngo kata ka jing sawa hende kata ka jingkran kim sngo tho te ki tagi long ki jing kdo ki bakla hende ka tamo ya kata ka jing kala ka jong u Apostle Paul to shu batai nga kum ni tangwe tatang bangin mo tang bangin ya sngo tho ya kan ni ladang ila poi shi ti shalo palesi ngi myo ma ya kata ka jingker khu sha ka jing imbom jukut lesi ngasyo ay nuksa ya pi tilesi ki angel kin kliyang balay kumni pi poi shadu jok pi penong namar ba Matthias thong we u angel bat yones dan art li ki angel hang te tho ba kini ki rang ba ki yosngo bat hang ni tho ba kim yosngo ri kata kan nong rem bangin poi sha kata ka jing imbom jukut lani habaneng hadu jok kam dei kumta te kini ki jing kdo sapang ini ki jing baklah ke Bible kidon hang ni hang tai henrei ko ngala ong ye phi mane kam kta ya ka jing hi kai ten rai jo ka jing e jonge ka jing hi kai ten rai lai uwe ka jing pen im da ka jing e da ka kam bau Jisu ulaya pa hadin lai singi umi pan ba kum ta ter kini ki jing bakla kam kta ya ka jing hi kai ten rai jong ka jing e ka stan jonge u Bruce Metzger ubadei u Bible scholar uderu u Bible translator but u textual critique u critique ya ki jing tho uong kumno baka jing tho ha ka Bible ka dei kendai percent bashisha bat bapaka ngasko tenan ba u Bruce Metzger udeu ngasko tenan ba une u Bruce Metzger udei u textual critique kemun ba u critique u wonya u pet ya kini ki jing tho kumta u haban ai ka babahatam kum u textual critique onum laban ken sting lanin le siliang ada u le siliang kumta te kam shong nong rem ya kata ka jinglong ka stan ka jong u nama ba ula pet siliang te kum u textual critique ani u tau expert u haban pet tik patik bahadin ka tau ong bangala pet ngala yet banya tik patik ula u de u translator jong ka Bible ru de u Bible scholar uong kendai persen kalong ka bashisha bat ka bapaka baka don balay banginget baka Bible ka di ka ketin ublay ka balay namar kam don ka jinget tengko lani kata ka contradiction hapdeng kini ki jingtho rew pun rew teli ki kitab khatsan spa snem tam sau phongot ki batho kam don ka jinget tengko kabasao kabakado balay banginget paka Bible gadi ka ketin uble namar ba ki don siya nga banbu ka ketin pareng baka don ye kani ka biblical archaeology lani ka jingshem ya kita ki barim ki ba hakapor ka jong Jisu hakapor ba la tho ya ka Bible don shibon ki jingshem handing inum let tanchata ka ba ngi la ban shem tang katuk ani teli kidon shibun ki jing tho ki balabo la sumar daki nong tho dakin parang kita ki jing tho kilong kita ki manuscript la don kumba arpusau hajar tam la don kumba arpusau hajar tam ki manuscript balarangi pet ya gitu ki manuscript bat ka Bible manta kayalong kajo kamdon ka jing ya per shu ka jingshem kata ka archaeological search ka ba crow ka ba pentik kena shushu ya kini ka Bible ka bangibat ka dekin ka Dead Sea Scroll haus nem khat kandai spa sau punyo ha ka ba kila syam shibun ki jingtho na ka jutang ka barem bat haba ki ya nujor ya kitu ki scrolls bat ka Bible ka bangidon kalong tik patik kamdon ka jingkala ni ka jingpen kala ki don ru shibun kini ki jingshem ya kan ya ka pung Bethesda ka balapan khia yu bapang yap siliang ya kan ka pung Silom ka bapen khia ya ubalakha madla
Syusyu yau tau mau tho bala pinsisha ba u Pontius Pilat ulalong ulang skor hakata ka por ba u Jisu udon hakata ka pertai. Syusyu ba u mau tho ba pinsisha ba u Pontius Pilat ulong ulang skor hakata ka por ba u Jisu udang don hagani ka selapor tai. Kidon shibon gini kijing syam ginum ya pek banyak ya ka ringa kerpat ba pihi pinjawat kita. Kidon syok leksi kiwe kinong tho history ki bomde ki Kristan lani kinong bo jong Jisu kide kinong tho history jong ka Rome pat kiwe de ki tho chapang u Jisu Christ. Hendre hakani ka Bible study ngia pet ya sautli ki sabot ki ba pentik na pat pensisha ba ka Bible ka de ka tin jong ble. Ka baningkong ka de ka balay bangingit baka Bible ka di tinjong balay baningkong namar ki don ki jingi tho lupa. Kabaar balay bangingit baka Bible ka di tinjong balay namar ba ki don ki sakhi. Kabalay balay bangingit baka Bible ka di ka tinjong balay namar kam don ka jingi tungko. Lani kata ka contradiction. Hakabaya day baga jinghi kaitan raja ka jingit ka stanjongi bat kabasaw kabangangi kren kalong ka biblical archaeology. Balay bangingit baka Bible kadai kaktin ka jong uble. Kung mangilayo ya kani ka Bible study ha kani ka po. Ngangit scam ba pi pinang yai yit chusyo ya kini ki sabot. Ba pin sngoto ya kini ki sabot. Banga kerpat ya pi ba pin hikairu syakiwe. Ba pin krenru ya kani ka benta. Kenang bangin scam. Tilada don bakili ya pi balay ba pinget ya ka Bible kadi kaktin banga di kaktin jong uble. Hoy le sila ong ki pastor ti membasan rei nga nget baka Bible ka di tinjong play balay na makidon ki sabot ki bapentik kana kadon ka jingi tulupa ki sakhi kamdon ka jingi tengku hakabaya day baka jingi kaitan rai jaga jingi ka stanjongi baki don ya kita ki archaeology ki bala shem kaktin ublay ka longkin ka bala persat mensem da ublay Parhabang puli ya kaktin ka jong blay ka persat mensem kalayangi bangin im katkum kamon ka jong blay. Kaktin blay kadai ka ba klem bakla kaktin blay ka longken ka bajana. Kanongon nangi ni shim kya ban puli ya ka Bible. Kalong ka ba ngusi habang ikren siya pangani ka jingsi siya. Baban puli Bible, baban duai, kalalong jingay na ka jingim ka jangi. Banga juong, baleno ka jinglong Kristan jangi, ladangim puli Bible, baladangim duai. Kaktin ka jong ublay, kadeken ka bakong santam ha ka jingim ka jangi. Tungi niya pai siya ublay, bangin panbor na o, bangin pan niya o, ya kata ka bor bangin sngoto bagaktin ka jong blay kalong ka bakong san baha ka jingim ka jongi bangangit scam ling bagani ka Bible study pinang yo shusho pinyo mensim shusho ban puli ya kani kaktin ka jing sisya kampa judon kanu ka kot ha kani ka perthai ban sya tokit benya ban sya bishar ban sya keren ben kum ka Bible Henry hado ka niya kalimat ka Bible ka yang scam. But kan ya yang scam namar ka longken kaktin ka jong blay kaktin ka bashisha but ka bapaka ka banyalam ya ka jingim ka jongi. Ka jingkali ka longken hato ni sngoto mo ya ka ni ka jing shisha jang ka Bible. Hato ni sngoto mo bangidon kam ya ka Bible ha ka jingim ka jongi. Ka Bible kalapen kala ya ka jingim. Jong ki babon ba ha ka ni ka perthai. Namar ba kalong ka ktin ka jong blay. Hato kalapen kala mo ya ka jingim ka jong pi pat ka jong. U Jisu u ong. Bumtang da ukpuhi. Baun im ubre. Ublay unkor ku ya gani ka Bible study pangangit scam ba kalalong ka jingkor ku yang ibaro lang hagani ka por nginya pai choblay hagajing duai
Kok pa jengi ubahap neng ublay ubadap daga jing it badaga jing isen ngai ngu yame ken ko pan na kamantakan ka por bangiyo ken ko try ban study ya ka Bible mabalay bangingit baka Bible kadika ketin ka jong balay pangaduay ba memen nang pensyadbor ken jengi ko try bangila ban puli ya ka Bible ba ban duway ken ko try to men map ya jing jai tu ke jongi to men map ya jing tulot ke jing duna ke jongi bangila klet bangila ken sting ken ko try ban puli ya ka tin ke jong me pensyadbor yang ida ka jing ala mo man sim ko bangin puli ya ka tin ke jong me bat meet bat step bat ban im hero kat kom ka tin ke jong me nakam ta ka buram ke jong me hi haka kerteng u Jesus Christ ngaduai. Amen.